Ka sorkar Meghalaya ka la rai ban pynjari ïa ka curfew ha shilynter ka khappud bad ka ri Bangladesh. U Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong u la ong ba ka curfew kan sdang naduh ka por 6 baje janmiet haduh 6 baje mynstep, haduh 200 mitar hapoh u pud u sam ka India. Haba kynthoh ba ki shipai BSF kaba don khyndai tylli ki pyrton shipai kiba ïada ïa ka khappud ka India ha Meghalaya sector, u la ong ba ka sorkar India ka long kaba la kloi ban phah shuh shuh ki bor shipai ha ki por ban wan. Today we decided to impose curfew all along the international border with Bangladesh from tonight itself, and this curfew will be implemented only up to 200 meters inside the Indian territory from the zero point or from the pillar, we call it, from the pillar, from the international pillar, 200 meters inside the Indian territory from 6 p.m. up to 6 a.m. in the morning every day. Ka seng ki nong